Ka World Environment Day mynta u snem, ka Nature Lover ka la rakhe da kaba thung 30 tynrai ki dieng. Kata 25 tylli ki dieng bti bad san tylli ki dei ki dieng rai. Ïa kine ki dieng la ai sngewbha da ka office Ranger Forest Officer Sohra, Social Forestry Sohra. Kumta kum shi bynta ban rakhe ïa kane ka World Environment Day, ngi la thung ïa kine ki dieng. Balei ngi donkam ban thung dieng? Ki dieng ki pynkhuid ïa ka lyer ba ngi ring mynsiem. Ki pynkhuid ïa ki tyllong um. Ai jaka shong jaka sah shibun ki jingthaw ba im. Ki jied ïa ka carbon dioxide. Ki pynduna ïa ka jingshit lane kata ka global warming. Ngi donkam ban thung bun ki dieng man la ka snem. To ngin long kiba kitkhlieh bad ban shim ïa ka jingkitkhlieh ha la ka jong ka jong ban thung ïa ki dieng khnang ba ngin lah ban pynduna ïa kane ka jingshit. Mynta ka snem lei ka la poi haduh 50 degree Celsius. Kumta ngi dei ban thung ïa ki dieng.